Mynsiem Bakhuid U jingiasyllok, but jingduwai. The Holy Spirit gave peace and joy. Amen. Uai jingiasyllok, but jingduwai. Mynsiem Bakhuid U jingiasyllok ni gidi bomdan jingduwai. But ualam jingiasyllok gidi briu bomdan jingiasyllok. Amen. Ni aingo Mynsiem Bakhuid U Blei. Ni don Mynsiem Bakhuid U Blei hakipor. Jangka kutlap jaga jengem ngi sngo ka bangim dan jingsuk hak jengem ngi dukaman sim hari hakum ga daga por Mynsiem Bakhuid U ga jingkaman ga jingsuk. Amen. Aingo Mynsiem Bakhuid U Blei. But mentang ini lek menyapai ka poin ka balai po Mynsiem Bakhuid U Pynpaw but uyit ya kiei ki jung Blei. Cisin. Ini kalau ka badon kampalan. Mynsiem Bakhuid uyit lan bat U Pynpaw ya kiei ki jung Blei. Gini pa na ktien ga jung trai koren ga baning kong ga nong ga ba ar ga khot ga ba shipo hadu ga ba khatlai nang ta na ga gospel ga jung Lukas ga nong ga ba ar ga khot ga ba ar phun riu Utang lek banyak puli, naga dega benta naga ktien ga jung utrai. Ngilek banyak pa naga korin lanong ga ba, ar ga khot ga ba shipo hadu ga ba khatlai to pen puli. Blei U Pynpaw yaki hani do Mynsiem jung. Nama Mynsiem uyit kiei baro. Wat ita kiei ru ki bajili jong Blei. Nama uno ubriu uwa itu kiei jong briu. Mereka Mynsiem atau Blei bangko jengku. Kunjuru ya kita kiei ru jong Blei om dan itu mereka Mynsiem Blei. Menite tinggal om Mynsiem Blei. Blei ya uta Mynsiem uba na Blei. Nang bangin yo itu ya kita kiei ru bala ai hangi da Blei. Ya kita kiei ru ken. Om na ktien ba ka jinsta ubreu jinghikai. Rieh Kiba Mynsiem jinghikai da ka ba ya persyang ya kiei ru kiba kerja Mynsiem. Bat kiba kerja. Amen. Kadang ini ke bentang ke san ke don kampalat yang ai pi yaki kun ke jung Blei. Ke bang ngicu duai ke ni man ke por. Amen. Ngicu duai man ke por ngakwa ba pen syak skor ba yaki ni ke jinghikai ni ke ktien ke jung Blei. Mynsiem Bakhuid U Blei, the Holy Spirit reveal the things of God. Mynsiem Bakhuid U Pynpaw ya kiei ki jung Blei. Amen. Mynsiem Bakhuid U Blei U Pynpaw ya kiei ki jung Blei. Bat uyit ya kiei ki bajiliu. Ki bangingi brung ngim sngau to shu. Nri Mynsiem Bakhuid U Pynpaw. Amen. Kini ke badon kampalat ke jingem ke jengai ke jingbu jumpi. U apostol Paul Ukraine hang ni ke balang sekorin. Ya kini ke banget ha korin. Ang ba Mynsiem Bakhuid uyit ya kita kiei ki jung Blei. Bat U Pynpaw ya kiei ki jung Blei. Kadon ke jingi per ha ke jingit bat ke jing Pynpaw. Amen. Ke jingit ya kiei ki bari. Bat ke jing Pynpaw ya kiei ki bari. Ngisngo ka ba kadai ke ju. Henry la ngingin ni kerang ne kadon ke jingi per. Amen. Mynsiem Bakhuid U Blei utrei kine. Mynsiem Bakhuid U Blei U Pynpaw Henry U Blei U Pynpaw yang U Pynpaw yaki hangi da Mynsiem jung. Namar Mynsiem uyit yaki kiei baro. Wat yaki ta kiei ru ke bajulu ki jung Blei. Hallelujah. Om dan ke weiru ka ba Blei un buri na Mynsiem Bakhuid U Blei. Amen. Palay pimay ka kita tap kti siya utray. Amen. Om dan ka wairo ka ba Blei uburi na Mynsiem Bakhuid U Blei. Mynsiem Bakhuid U Blei uyo i. Amen. Kani ka bentana ka ktien ka jung utray. Tangilay ba niya pay. Blei ukran hangi da Mynsiem Bakhuid U Blei. Yang Jesu. Aingo ime. Numang Mynsiem Bakhuid. Mikren. Mi Pynpaw. Mayit, ke jingem ke jenga. Amen. Peit ke ktien ke jung utrai kong U Blei Ukraine hangi da Mynsiem Bakhuid. Amen.
Blei ukran hangiti da Mynsiem Bakhuid u communicate yang menta da Mynsiem Bakhuid jong Blei. Namar ba Blei kpa la lej. Blei kon la lej. Blei Mynsiem Bakhuid dan bat nga bat pi menta bat minister bat Pynpaw bat yit iki jong Blei. Amen. Dangingim snguto mangi uneu Mynsiem Bakhuid jong Blei dangi pedang u une on batai yangi. Amen. Dia dengan daw mo Mynsiem Bakhuid jong Blei Pynpaw ya ki jong Blei. Amen. Ki jong Blei. Pat ngan keren ru hang ne ki jong pertei. Hallelujah. La daw Mynsiem Bakhuid Pynpaw ya ki jong Blei ki jong beneng. Pynpaw ru ya ki bangi ya ki bangi man ke sngi ha ke kendo. Amen. Daw Mynsiem Bakhuid jong Blei. Namar ka ba Blei communicate yang i daw Mynsiem Bakhuid jong Blei. Pitip la dam dan Mynsiem la dam dan shu Mynsiem Bakhuid jong Blei. Ngilong ki beri ke terkong. Ki beri ke msngutau shu. Tin le de namar ba Mynsiem Bakhuid udon bat Mynsiem Bakhuid jong Blei usan syar ta ka daw ngi kendo ngi kta. Amen. Namar ba udon Mynsiem Bakhuid jong Blei. Ktien ga jong Blei ko angkum ni. Hakaba Blei Pynpaw ya kiei. Hanga marapi. Lingbao Mynsiem Bakhuid jong Blei. Ngakwa pi sngap ha. Kiei ki jong Blei. Amen. Kiei kita ba Mynsiem Bakhuid Pynpaw ya ki kam ge jong Blei. Mynsiem Bakhuid Pynpaw. Hanga pi kiei ki jong Blei. Pin peit na ga ktien ga jong utrai. Koren ka baning kong lanong ka bakat ka di kot ka ba nyo hadu ka ba shipo. Mynsiem Bakhuid Pynpaw hanga hapi ki kiei ki jong Blei. Pinpeit na ka ktien ka jong try koren ka ba ning kong lanong ka bakat ka di kot ka ba nyo hadu ka ba shipo. To pinpuli ni ka ktien ka jong Blei. Pet kena ke ktien jong try ke keren berkong kum Henry lasam ya ke jing Pynpaw Mynsiem ha way pa way ya ke ban pen mentoy tong e ban nga ya ke ban pen mentoy. Amen. Lasam yang ai pi ya way pa way kat kum ke jing ai ke jong Blei ya ke ban pen mentoy om na mentai jongi. Om na mentai ke jing mentoy ke jongi rin mereka jing mentoy juga beneng. Hallelujah. Namar ha wela sam da Mynsiem ya ka ktien ke jing start. Amen. Tong e mang Mynsiem ni ke jing start. Ke jing ai juga jing start. Kita ki ki ba Mynsiem Bakhuid Pynpaw. Amen. Blei lingbao Mynsiem Bakhuid communicate hanga papi ayaw Mynsiem jaga jing start. Amen. Di na nga daw ken ba Mynsiem Bakhuid Pynpaw la nangingim sngumto mangi ri Mynsiem Bakhuid Pynpaw. Amen. Da pim sngumto da pim sempang da pim dip wa da bibuli ni ka Bible pim kam sngumto pi kam sempang ri na pi pdiang Mynsiem Bakhuid jong Blei uni Mynsiem Bakhuid Pynpaw. Amen. Ay pi ke jing start batay haba batay Mynsiem Bakhuid adam dan komentari ka bakambaba ni Mynsiem Bakhuid jong Blei. Amen. Lada Mynsiem Bakhuid Blei kren pinapuli ki komentari ki katu spajat komentari pim sngohon. Amen. Tinri lada Mynsiem Bakhuid ay yang ke jing start lada reveal Pynpaw yang ke bari Pynpaw na Mynsiem Bakhuid na maramo di Mynsiem ke jing start pada ka bangi yo ke jing start ke jing skuto na Mynsiem Bakhuid jong Blei pisguhon. Amen. Pina keren pinam sku artatin shushu pina pet na ke ktien ke jong utrai hang ne ki kendai tli ki jing ai ke jong Mynsiem Bakhuid. Ke jing start nang ta hang tu pitip ke jing pentip nang ta ujo Mynsiem manta kum jo tu pi ke jinget bi jo ingin ke kendai tli ki so akin ke jing ai ke jong Mynsiem Bakhuid ki de ki jong Blei. Amen. Tak daw la pipim pediang Mynsiem Bakhuid jong Blei pinam sku tu yang ke bor ke jong Blei. Amen.
Pinam skuto igene ke bor ke jung Blei. Dia dengan ke dah Mynsiem Bakhuid jung Blei u Pynpaw ye kiei ki jung Blei. Hallelujah. Pat nganget ba manga mangi kon ke jung Blei ki ba don dengan ke juga ngi sha Pynpaw. Amen. Haka ba Mynsiem Bakhuid u Pynpaw yang ngaba dia pi. Pin nguhun. Kat ba pinang duai. Mynsiem Bakhuid u Pynpaw. Amen. Kat pinang puli ke ktien ke jung Blei. Mynsiem Bakhuid u Pynpaw na ba Ukraine. Upen ke ktien ke jung Blei. Baru si kita pi puli ke ktien jung Blei. Ke sulong normal. Henry hendak pi syah ke jung alam ke jung Mynsiem Bakhuid. Kat pinang puli ke ktien ke jung Blei. Blei reveal ke ktien. Amen. Pynpaw ke beri. Ke berjeliu juga ke ktien. Namaru Mynsiem Bakhuid wat ke berjeliu ke jung Blei. Hallelujah. Tagadau da pikiran ma pi ke besyak Pynpaw hau Mynsiem Bakhuid ki wei ki long thamai. Amen. Ki besyak skore pi ki long thamai. Tiri da pimsa ke jing Pynpaw ke jong utrai. Pi da puli ke mobil da sngap ki wei ki smuto bagata kala rim. Amen. Tin rei fi la sya ke jing Pynpaw ke jong Mynsiem Bakhuid jong Blei. Ki ke berthamai kinwan. Amen. Kinwan ki ke berthamai. Tagadau Mynsiem Bakhuid u Pynpaw ye kiei ki jung Blei. Amen. Da Blei da Mynsiem Bakhuid u Pynpaw pim snu tho bat pim tip. Amen. Pim snu tho bat pim tip. Ni ba Mynsiem Bakhuid u Pynpaw pim snu tho bat pim tip. Nang ta susu Mynsiem Bakhuid jung Blei u Pynpaw yang ngaba pi. Sobangan poi hang ni tong liban puli naga kitab jong Isaya ke lenong ke besau pusan ke dekat ke bekat san. Ban pin skuto la da klam Mynsiem Bakhuid la da klam ke jing Pynpaw ke jong Mynsiem Bakhuid ngilong ki bom skuto bat ngin lam lap nginam syam yo Blei namar ka ba u Blei jing u de u Blei u buri yelede. Amen. Pin puli ne ke de ktien ke jong trai Isaya long besau pusan ke dekat ke bekat san pin puli jam. Syam melok Blei buri ade. Blei Israel ukudin. Amen. Pilap ba u Blei jing u de u Blei ba buri yelede. Amen. Hallelujah. Pisu tu ne mengakran ba u Blei jing u de u Blei ba buri yelede. Amen. Tagadau lada piwat yo Blei lada piwat dengan donut baru penam syam yo. Amen. Namaru dayu Blei uba buri yelede. Da pisuat malu mala pisule akum tu ke pisule niam penam syam yo Blei. Penam syam. Namaru dayu Blei uba buri yelede. Amen. Blei uba buri yelede. Lada udan hang turu penam yo penam syam yo Blei. Amen. Uri badu buri yelede. Kiba syam yo Blei kini tangki to ki briu kiba kloi ban penrit hakamat ke jong Blei bat kiba wat yo Blei dekat don not baro ki syam yo Blei. Amen. Lalu pisuat yo Blei kumto ke pisulang malu mala sul pendap rukom piram syam yo Blei maru dei u Blei uba buri. Amen. Ti saya ki jing ai jong Blei kumno pin syam. Amen. Lada yo Blei pinam syam pinam yo snu kum no pin syam se ke jing ai ke jong Blei. Amen. Tiringi aingo badan Mynsiem Bakhuid jong Blei. Hallelujah. New Mynsiem Bakhuid jong Blei u Pynpaw u reveal. Amen. Ya kita ki jing buri jong Blei u new Mynsiem Bakhuid u Pynpaw. Hallelujah. U new Mynsiem Bakhuid Yaki bala buri jong Blei uni Mynsiem Bakhuid u Pynpaw hanga badapi kumni ko mangilang menta. Amen. Lada Mynsiem Bakhuid don penam yo Blei penam yo snow Blei re day bo Mynsiem Bakhuid jong Blei udon. Amen. Tagadau yaki beri ke berjeliu ke bam sung to cho ada ke jengmot briu uni Mynsiem Bakhuid u Pynpaw. Amen. Tagadau haka jing Pynpaw haka jing batai ke jong Mynsiem Bakhuid and I'm done start scientist how Mynsiem Bakhuid jong Blei. Hallelujah. Haka bo Mynsiem Bakhuid u Pynpaw ki scientist ki klumar ki lamwir
ki poi sangker haga bagi perkat ki bajeliu ki jangu Blei henry ki breu jangu Blei ki sekri jong tra ki klam lele na Blei don unang Pynpaw. Amen. Kini ki bawat dalade don tawi breu wang kumno tangini mobile barit ba tangini mobile barit ba la don lot hang ne kapara kawi ka perteka rung hang ne ka mobile sedang mundur kita ipin raja lihat rung lot hang do sedang mundur kumno le kumno haduk bal poi sengket lembat uklam lap ansar. Amen. Uklam lap ansar. Tinre da piyat hu Mynsiem Bakhuid. Kiei ke mau Blei u buri ki baret bat ke bajeliu. Mynsiem Bakhuid u sei madang. Hallelujah. Upan syai ta gadau. Ni ai ngo yo Blei ngi gi kun siem gi kun landa ke jong Blei. Amen. U Blei le mau Mynsiem Bakhuid u Pynpaw yang ai pi. Kiei ke bari ki jong Blei. Namar ba u Blei jing u de u Blei u ba puri ere de. Dan ke por ke pi dwai pi skop pi u Blei u jangai na pi. Ke bong gadam. Ke bong Adam ke im. Lani bon ke wero. Bat ki Kristan mentor ke. Hai Blei medon. Skop ke bong jangai u Blei. Henry ke pertai ke de jintap jing. Amen. Udon hai ke jaka baro henry day number ba pembek donut tak ada penon syam yo Blei u Blei u buri. Amen. Ki ba syam yo Blei gidi tang kitu ki donut ki ba levat ki ba wat ki khabat ka jung trai de ka donut bat u Mynsiem Bakhuid u Pynpaw ye kiei ki bari ke jung Blei kita ki day ki so jung Mynsiem Bakhuid. Amen. People shange Bandon ni gidi kisok jong Mynsiem Bakhuid yang gaji jupi. Rela klem ke jingirap ke jong Mynsiem Bakhuid pinamla. Amen. Pila persyang barok si step pila persyang. Swaban step ke snila dahap. Klenam job wero usok Mynsiem Bakhuid. Mar Blei ke degi jing persyang dok jong pi. Pi klem IT show Blei. Amen. Dina kena gedau kalau tiang lang ke besandi khot ke ba ar pu ar ke keren. Naba kisah jong Mynsiem Bakhuid ke long ke jingit, ke jingsuk, ke jingman, ke jingiasyllok, ke kumta terter, ke kandai teli kisah ke jong Mynsiem Bakhuid. Uni Mynsiem Bakhuid jong Blei u reveal ye kini kisah jong Mynsiem Bakhuid di bandon hangi. Amen. Bat un hikairu yang i bagi di ban le kum ni di ban le kum ta. Nama Mynsiem Bakhuid lu ding dong hikai. Amen. Dene gini gedau Mynsiem Bakhuid u reveal na de u Pynpaw ye ki jong Blei. Amen. U Pynpaw ye ki jong Blei u Mynsiem Bakhuid jong Blei. Nang ta susu ni ke bentan ke ktien ke jong utrai. Nege ke Lukas long ke ba are khot ke ba ar pun riu Lukas long ke ba are khot ke ba ar pun riu. Ini puli nege ke bentan ke ktien ke jong utrai. Ke bongkom ni. La Pynpaw ti ha u da u Mynsiem Bakhuid. Baun om yo i ke jingiap kat ba ompat yo i ya u Chris jong utrai. Tangin na ya u Chris jong utrai. Ni udi u kraw jong Blei on ke Bible udi u breu ba hok utau di Simeon. Amen. Ke Bible kong u New Simeon u don ha Jerusalem. Lau de u lendo ala ne de mano. Ke Bible ke klemong kum ta henry u de u riu ba u breu ba hok on ke Bible. Amen. A righteous man. U ne u breu ba hok u don ne Jerusalem u darai halaka jing buang ba ngam dai ban yap. La ngam pat yo i pat ye kendu pat uta u Chris jong utrai ngan om yap. Amen. Pit gini khot ke besan ke bong arpusan ke bong kum ni. Hakmiro la don u breu ha Jerusalem u bekerte u Simeon. Ti u ne u breu long u ba hok pat u riu Blei. U ba da up kermen ye ke jing pentengen jag Israel. Bat bo Mynsiem Bakhuid u la don. Hallelujah. Kiba yo ye ke jing Pynpaw day gitu ki bala priang yu Mynsiem Bakhuid jong Blei. Amen.
Uniu breu bahok jong Blei. Uba upkermen ya ke jing pentingan ya ke jaj penreu Israel. Amen. Wangan am yap la dengan empat yo ya ke jing penkia ya ke jing penem ya ke jaj penreu Israel. Ngan empat yap. Udah dua yo Blei ingat semua kuma. Wat empat sim yang Blei. La dengan empat yo Kris yo Mesaya. Haleluya. Uniu di riu krau jong Blei Blei ingin am longgum gini. Amen. Ni fi ong dui tong por boy bel ngi dem de shu de yang iro haleluya mo reka pat ja ke jero do ar khatan ar posnem tuai ong nganong pat yo I haleluya ya ke buram ko jong Blei nganong pat let na ke kendo amen tuai u Blei jeng yo I ke donot amen u Blei u shaskor lalu shaskor ya ke jingduwai jong hisik aya u shaskor yang ngaru ya piru amen lalu la ai extra ngiru ong kumno yu hes kaya mai katon snem yang am dei ai lai po so po amen ka bible gi to yo no ubreu bahok udah duanya kamat jong Blei lalu ngampat yo iyo Kris kamot u Jesus Kris amen lalu empat yo iya ke jing penem jing ki para doa ki para senam jangan empat yap amen ton yin tuai meniro ku menu breu hak jong Blei try lah empat yo iya ke kur ke jajing kan kelapa mut lot kan pediang lot yo try kan empat yap amen ini ban dan ni ke jo kan donut tuai lalu empat yo iya ke jing kelapa mut ke jing penkia ke dong tan kan empat yap amen ke Bible ke itu hak por ke baka Mary baru Joseph ki lekiu se Jerusalem banlet kat kum ke hukum ke jung Moses banlet kum no banlet andala dap ke lagi ngin penko yeki kat bakum ke hukum Moses ki let se Jerusalem ya ke ban penkentang ya u shau try amen ban penkentang you know ya u kunlong Jesu shau try kat kum ke hukum kau Blei lai Moses, amen. Sakabar, kat kum ke hukum baka Mary, kadai ban let kum no, ban penkoi ye ledi, amen. Haka hukum, kedua ke beri bayok kenlung, hadian beladap ki digisni ke hab let ban penkoi, hab rak daki paro digiling dikur, nanti ter ke kum ke hukum, amen. Hakini ki arteli ki subject, ke Mary baru Joseph ki let kiu he Jerusalem, haleluya. Kat ba kinang ra ayo kunlong Jesu. Kat ba kinang poy he kan tempel. Uniu Simeon wang kumno. Uklem ong ruam usyong. Menta Blei ngalahun. Haleluya. Menta ngalahun. Ladangan yap no kumni hang ni ro ngala biang nemar ngalayoi. Haleluya. Amen. Namar ngalayo ya Mesaya. Kisui lengo kumnogum ta. Henry namar Blei ki wegi klem tip namar klem don Mynsiem Bakhuid jong Blei. Amen. Riu Simeon utip namar Mynsiem Bakhuid U Pynpaw. Megan, hey tu babat megan di Mesaya. Haleluya. Taga tau ki wegi lengo Riu Simeon u klem lengo namar Blei Mynsiem Bakhuid U Pynpaw. Amen. Kau ki bengi jadi tongin perang dik-dik. Ya ke GM ke bahak ke peit ya kamat ke jeng Blei. Tapi don ke GM ke bahak ke peit ya kamat jeng Blei. Mynsiem Bakhuid un reveal lagi. Ke beri. Amen. Balik ke yang lang barok ke diberi hak ke tempel hak ke pora ke Mary baru Joseph kira ayun Jesu. Day namar bakim tip. Amen. Batip ang tadi nang mano. Simeon namar Blei. Udah Mynsiem Bakhuid ni saji sian ngan pulih peit ni ke ktien ke jung try kongkum ni. Ubakir tengu Simeon di uneu beri ulang ubah hak bat ubah riu Blei. Ubah upkerman ni ke jing pentengan jong Israel. Bat Mynsiem Bakhuid uladon hu. Tangi bang bat Mynsiem Bakhuid uladon hu. Simeon udai ubril ubadap Mynsiem Bakhuid jong Blei. Amen.
Bat apa dap do Mynsiem Bakhuid jebli di kuat ma puri kong kom ni. La Pynpaw ti hau da o Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Yo priu ba dap do Mynsiem Bakhuid U Pynpaw. Amen. Unikin yu Jisu, unikin yu Chris, unikin yu tau bela up men, unikin yu sedang ban penem ya gede ke judge Israel barak kowe. Hallelujah. Kiwe ki wat lat ban penyap menre. Usimian mang unikin ban sa penem. Amen. Da shisha da ke jingwan ke jong Jisu Chris. Ngawat ping yo MA om tang ki Israel. Hallelujah. Ni yo MA de nang ke da Mynsiem Bakhuid U Pynpaw. Kiei ki jong Blei. Phim qua ai cái này. Nghe đã puli này cái ktien jong Blei dik. Amen. Ngi dei ki jo. Hallelujah. Ngi le hala ke skibat em ke jem ke bahak ke ban sku bahayo Blei. Amen. Da ke dau U Blei Un Pynpaw ngi. Dau Mynsiem Bakhuid. Kabar ne ke ke benta. Peit ngalong ngi phim ni. Ke ni ke jing Pynpaw ngan kren ta ke jing Pynpaw. Bat ye ke jing yit. Hallelujah. Keren biang ini ke jing yit ke jong Mynsiem Bakhuid. Kejuk ke lenong kejuk ke dikot. Keren arti lagi kubor ke jing yit benia iki berjeliu ke jong Blei bat ke jing Pynpaw. Iki ke jong Blei. Amen. U Mynsiem Bakhuid U Pynpaw lada u yit ye kiei ke jong Blei. Amen. Sngap ni. Kenang baby am sulengo. Kenang bangin am sulengo. Nget U Mynsiem Bakhuid Un satroi nang nesi keman. Amen. Kenang baby am sngau lengo. U Mynsiem Bakhuid U yit ye kiei ke jong Blei. Tong yang ba kiei. Hallelujah. Jong kapeneng ke lada u yit ye kiei ke jong Blei. Yit ik jongi. Hallelujah. U Mynsiem Bakhuid u yit. Om don u riu start. Ku bang la ongi pina do bastang mene. U ban puli ki jig thok ka ken ro jong bel chesa. Amen. Redi dei tang ya uta u ba u Blei u man ban Pynpaw u puli kom balong. Amen. Lawat digi start, lawat digi beriu jaga, nong kan juga beriu jaga Babylon digi riu start ke magician nang tu, bakin puli digi jing tho aga kenro, henry vairo mla ki serandar baro. Ya ka ba u Blei umon, bat u yit, bat u Pynpaw, amen. U Daniel u puli, gombalong, om tang bo puli u batai, amen. Di nang ne ta U Mynsiem Bakhuid u yit ye kiei ki berjeliu ki jong Blei. Amen. They kata wat dam siap ting dan ksoj dan kre ka ba kam krau ne U Blei jangi. La lagi krau ki nang bane Blei tala Blei tau jaga Babylon Blei ki na puli ki jing tho. Dari kimla. Amen. Di tang U Blei u berkrau. Yani seru hai ke jing Pynpaw. Hak bala rayo hai ke jing Pynpaw ke Blei puyoi. Hak bala plit iki diki nyo ke jing Pyndat. Ulas si uneu yani wangam danu wairo ban lak ban plit iki diki jing tho. Amen. Kitab jing Pynpaw nang man nyo pra ter pin puli. Usi baru ya memdan habneng rom dan kendo rom dan hapok kendo rom dan kebut habneng ki angel ro kim la manu la ha kendo ki briu hapok kendo ki ksut ro ki dam la plit ya kada ke jing pok bala sil do Blei. Amen. Om dan manu ritang we ubala ban plit. Hallelujah. Uta uday ukon lang berat jang Blei. Yes Lord. Utawon plit marbong wat kuslay yohanes tan away wala ban plit. Amen. Mari kita Amen. Tagada dan ksoj dan kre ke ban kam krau ke kerteng ke jongutra. Amen. Ya citi yohanes lang basau di khat ke basau ba. Na ba u kam krau tau ba hapok jong pi ban yu tau ba ye le ye pi.
Hamkrau Mynsiem Bakhuid U Blei U Jisu bodoh ada kedonut jangan jumpi banyu syaitan manigi jike kebawan man gisni. Amen. Dia dengan gedau. Mynsiem Bakhuid U yet di kiei ki jong U Blei. Om dan kewiro ketier. Lani ke jing pelong, lani ke jing temu ke jong Blei. Bau Mynsiem Bakhuid yet. Amen. Mynsiem Bakhuid U yet. Om dan ubriu uban puli ke jing mut jangan jumpi. Amen. Dan puli manga ke jing mut juga dia ngomta. Om dan briu. Amen. Briu Mynsiem Bakhuid ulah man puli. Amen. Dia kena gedau. Pi don teng gi bom ngit. Bag don gi briu ke jong Blei. Kiba puli ke jinglang ke jong briu. Nadu klik hadu kejap. Nadu dan kahadu kata ke kerdan. Ki puli tek matik nam i watang we. Amen. Namal Blei, don Mynsiem Bakhuid jong Blei. Dan bon gi bom ngit. Aga dawat nun pidi ben skutu. Amen. Mynsiem Bakhuid U yet iki. Ngang ngit manang ni syekmat. Amen. Ngin ya puli. Haleluya. Mar berung yo briu la ito ya ke jinglang. La ito la da puli. Namar Mynsiem Bakhuid U yet. Haleluya. Mynsiem Bakhuid U yet. Dan shibun ha ke jing syakri ke bagai syakri U try. Shibun ke bang alamat ya ke ke Blei U le. Amen. U Blei U Pynpaw. U Blei U Pynpaw ya ke jinglang je ke ying. Ya ke jinglang je U briu. Ya ke jinglang je ke sulong. Amen. Hai kapor ka bangilit manyalat na kapor ngalit man dua hai kanun ka jika ka bangirong. Mynsiem Bakhuid U Pynpaw. Hallelujah. U Pynpaw. Deki briu ngim yo ngim skuto. U Blei U Pynpaw. Namar U U Blei. Amen. Wadam sekolah ngo. Wadam mandi ka yo iksut try ka tu ni balai kom tu. Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Pynpaw. U yet iki. Amen. Pi buri ayu ke jemut dan pi. Mynsiem Bakhuid U Pynpaw. Haleluya. Ngi sigi ki jaka namar Blei ngi. Kadi ke jak beri ke kerpang ni kumnu trai mo. Kiwe ki jaka. Kin omap. Amen. Pile ek bamlong dabla Pynpaw trai. Pada hamadan dah yeng mane dah hero ki puli pat babe. Amen. Hallelujah. Kita pulih baik Pynpaw dengan skrin. Hallelujah. Amen. Taga daw nga try din na kaniyo Mynsiem Bakhuid ong ban ay gini gibrum toy na maradala Pynpaw ro giklem Pynpaw. Taga daw ay giwi gibri gibanot Pynpaw. Amen. Taga shifting. Amen. Taga shifting Pynpaw ya ke ba Blei U Pynpaw hangi. Amen. Namar ka ba Blei U ye. Dan uta we briu. Mar ba ye Khublei kdi. Wang pi kha ka daga tarik ka daga sngi pila le kata ka pop kumta ka pila semut syakri Blei kum tu pila kelon pila le kum ta bat haduk menta pila mut ban syakri Blei biang denam ong dai. Hallelujah. Namar Mynsiem Bakhuid jong Blei U ye. Amen. U Pynpaw. Dan sabti Mynsiem Bakhuid jong Blei. Pida pang bunet meruk pipau bait barakot. Amen. Mynsiem Bakhuid jong Blei U yet iki. Yar bilong kedriang Mynsiem Bakhuid U Pynpaw. Amen. Tongin yat ban pen sngubha yo Mynsiem Bakhuid jong Blei. Hak abang yat ban pen sngubha yo Mynsiem Bakhuid kiei baro. Kubo Mynsiem udan U Pynpaw hapi. Amen. Kiei ka mo Blei kwa ban kran hapi u kran Mynsiem Bakhuid. Amen. Taga daw koki kon ke jong Blei. Tongin trang dik bat e mengani ke jong ke bahak ke bakat gob ke man ke jong Blei. U Blei ker khoingi hai ke ne ko por hai ke ne ke mit ke bangi don ke ne ke jinghikai de ke ktien ke jong trai sipang Mynsiem Bakhuid jong Blei.